Lada kam don ka social relevance, lada kam don ka economic relevance ha kaba ïadei bad ka ground reality, bad u paidbah uba im hapoh madan, uba ïaid uba khih ha ki surok surong kiba kum kine, kan myntoi aïu kaba kum kata ka seng pyrkhat? Ngi i ba kine ki rukom pyrkhat, ki policy treikam kiba mynta kim ïa tyngkhuh madan shuh, ki la long kum ka lyngmakaw shang khyndew. Ki mih ki policy treikam na Secretariat, ki mih ki rukom treikam kiba pher kiba pher, kiba ha madan ym ïa tyngkhuh ym ïa dei. Kiba ïoh myntoi ki dei ki katto katne ki binong ki bishon, kita kiba la kha don bok mano re mano re, tang kita kiba ïoh tip ïa ka, tang kita kiba ïoh jingmyntoi. Lada ka rukom pyrkhat jong ngi, lada ka rukom treikam jong ngi, lada ki policy kaba ngi thaw kim wanrah ka jingkyrkhu bad ïa ka jingkylla ïa u luk u lak uba don ha ki lynti shnong ki jong ngi, ha ki shnong ki thaw ki jong ngi, lada kam lah ban ktah ïa ka jingim jong ki, ban wanrah ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim jong ki, kaba kum kata ka rukom treikam, ka kum kata ka rukom seng pyrkhat, ka long kabym don jingmyntoi ei ei ruh em. Namar kata daw ngi haba ngi wan ha ki surok shnong, haba ngi wan ha ki lynti shnong kumne, ngi ïakynduh bad ki briew markhmat marmet, ngi sngewthuh ïa ki jingeh jong ki. Bad kaba kham sngewtynnat shuh shuh ka long ba kine ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ki dei ki briew kiba wan na ka grassroots level. Ki dei ki briew kiba wan na ki longïing ki longsem, kiba dei tang ki ïing trep, kiba rit bad kiba ria. Ym ju don ba ithuh ïa nga, ym ju don ba ithuh ïa u Doktor Bastem Myrboh, ym ju don ba ithuh ïa u Bah Bright, ym ju don ba ithuh bad ïa u Doktor Ricky ïa ka sengkam. Lem da dei kane ka seng pyrkhat jong ka Voice of the People Party, kine ki riew kynsai, kine mrad da mih pyrthei. Dei kane ka jingïalap, dei kane ka philosophy, dei kane ka approach kaba i Bah Ardent i la wanrah, kaba la pynmih ïa kine ki riew rangbah kiba don ka jingkitkhlieh kaba shisha. Phin peit na ka lifestyle jong kine ki riew rangbah, phin ithuh ïa ka rukom im ka jong ki. La ithuh ïa ka rukom treikam, ïa ka rukom ïaid, ïa ka rukom ïeng jong ki briew na ka rukom im ka jong ki. Te kine ki briew kiba don ha ka party Prah, haba nga la peit bniah naduh u president haduh kine kiba ïa kitkam ha ki shnong ha ki thaw ter ter, ki dei ki briew kiba im ka jingim kaba long simple.